Kohemen kopera bayir hau trai Jesu Christ. Mindagasngi kabalang karake ia kasngi burom jongki angel nongyada bakui. Bakakti nuble kapensyai hangi ba ngi iwe pa iwe ngidon uwe u angel nongyada bakui. Ubayada ubasumari yangi. But ngiyusngo nyaka kitab Exodus. Habautrai uble upa iawu Moses Shaki ri nongwe Shaki brio nongwe ban yada ban yalam iya kipai di Israel Shakita ke ri balakular ulakular iawu uble ulakular iawu Moses ba unpa shua iawu angel jongu badula betta shaikadar pide ben kongu yau angel, pide ben shashkor yau angel, bad pide ben imrenkat badu angel, bad pimde ben tamsneng yau angel, pimde ben leben yau angel, pimde ben pinsosi yau angel. Bad hangne ka karan shai kadar, ba uble umon, nagabinda jongi iwe pa iwe, uwe angel, ba unyada unsumaringi. But u angel unyale ya katema nagabenda jongi katkum ka kitab Exodus ka karan shai kadar ka hikai shai kadar ka kam jong angel kalong banyade ban yale ya katema baru utrai ublai wala how Moses haba pi poi shakita ki ri ngansa yale nagabenda jompi bad ngan it yakita ki ri hakakti jompi lemba ka bor penyai jong ublay bad ki angel ki kongu ia ublay but news no uru haka gospel min dakasgi ujisu ukran shapang ki angel omde tang ublay ukran henre ujisu ukran shapang ki angel baru om man pa iwe mangi ngidon ki angel haba ujisu ukran shapang ki kinare ula ang watnum iben iaki namar kidon ki angel haba ngi leben iano haka jingim jangi omde ngi leben tang ita ibriu ne uta ubriu henre ngi leben yau angel ubadon rengkat bad kata kabriu ne uta ubriu ne kata kinna ne uta kinna kane kalonga jingi kai kaba ujisu ai hangi kaba mod haba ni karan bain ne ni leb bain ne ngi don ji mudors new yano kaya ka badang jia shalindet ngidang leb bain yau angel jongi ngidang mudors new yaki angel jongi kane kalonga pop badu jesu kran shai kadar ki angel ki le ayu barabor ki yo ia uble nagata kadao ka tinu ble ka ang ki angel jongi habeneng ki yoi barabor ya ka kemat jong upa jonga hab uba habeneng takai ka kam jongi angel jongi ki kam jongi angel jongi kalong ban peit ya ka kemat jong ublai upa peit ya ka kemat jong ublai upa ka bamot ayo ban ward ya ka morn jong ublai upa na ka benda jongi habang idon uwe angel uta u angel baro arpu sau kanda jonge jingim jongi u wat yaka mon jongo belai u wat yaka mon jongo belai u wat yaka saindur jongo belai bad u wat yaka bor jongo belai naga binda jongi naga takadao ki angel kilongi baklain bor ladangi don uwe angel rangkat badngi uta u angel udon ka bor jongo belai bad naga takadao habangi puli naki kitab Isaiah ngila yusno uwe angel ula penrem ya shila prapusan hajar ngut ki bri gabamut ka boru ble ka pau lemba ki angel bad kamda me habangi kran shapang u angel nongeda bakuit uta u angel nongeda bakuit omde kumangi ngingila ban mudur hadu katno ka bor la jam ngimdon bor shime henre haba ngi kongu yau angel un wanra ya ka bor janga bane But kaweru haba hakaba puson ya kane kendin ka bangius ngo
Uta u angel u peit ia ka kemat jong u ble kabamut u ble ulong u bakuit. U angel ula yoi ayu barabor na u ble. Ka jingku jong u ble. Ka jingir jong u ble. Ka jingisne jong u ble. Ya ka hok jong u ble. But lada u angel nong yada jongi udang peit iya kane ka jingku jong u ble. But ka jingisne jong u ble. Ka burom jong u ble. Ka jingir jong u ble. But yomad ya ka jingir jong u ble. Ngiru ngilaban yomad ya ka jingku jong u ble. Ka burom jong u ble. Ka bor jong u ble. Ka jingir jong u ble. Ka jingisne jong u ble. Lemba u angel nong yada jongi. Kane kalong ka jimmantoy iyangi. Ladang iid yau angel nong yada jongi. Nagadaga daw Jisu la ong wat nung ibain yaki angel yaki kinarit yaki angel jongi kin sausi. Ki angel jongi kin sausi kabamot uble un sausi. Uble un jingay nangi lada ngi pen sausi yaki angel. Kabamot ngi deben sumar bha yaki angel jongi. Ke jing sumar yaki angel jongi ke jingit jongi yaki angel kalong ke jingit jongi ya uble namar ya kabangile ha shaki angel jongi kan poi ha kamato uble namar baro arpo sau kanda ki angel nong ya da jongi ki oyi yaki kamat jong uble ya kabangi ud ya kabangi karpad kan poi bait sha uble lemba ki angel jongi Tonginang burom iaki iau angel nong yada jongi. Namar ngi iwe pa iwe ngi don uwe u angel nong yada bala IT da uble nagabenda jongi. Tengi deben ihit yau ta angel. Habangi le jing le. Habangi le kano ke kam. Chuabangi le tia. Endangi laki tia. Endangi don kan habangi don kano ke jinge. Ngi haben kot kerpad yau ta u angel. Banrano ya ka jinge jongi hakamat uble namar man ga kelip mat uangel nong yada jongi u ya kran badu ble u yo I ya uble bad u ya side nagabenda jongi hakamat uble takalang ka basuk yangi banjo kano halor kano ka jinge lempa ka jinge jan jongi lempa ka jinge da jingir jongi yau angel nong yada jongi Tongin IT alade shaka bor jonguni angel jongi bangin ihit yauta angel jongi bangin karpad lempa u angel nong yada jongi Jisube it karku kardo yangi lemba kane jingi kai kaba me ai hangi bangi iwe pa iwe ngi don uwe u angel uba yo I barabor yaka kama jongo belai upa hikai yangi lemba u angel nong yada jongi ban it ya ublai upa Banlong ubakui, banlong kabakui, balait nagijinge, balait nagijing jinjar. Enyero ya utrai Jesus Christ. Nom la Amen.